Hakajuk mentah ke Aadhar card kalak lalong ke kod ke bakong san. Ke Aadhar card ke de ke kod ke bakibriu ki wat bha na ke mentah ke no ke kam. La kalong ban yo ya ki jingmentoy jong ke skim Sorkar ne ban thit ya ke mobile ke badon ke sim. Aadhar u ton kam haman la ki jaka hanrei ya ke jingmentoy jong kine ki jing syakri Baroh la ban yo tang haba u mobile number bala panyeso baru Aadhar. Ulong ubatrai kam bat ubade lapan mi Ïaka jingpen bena kaba thamai hakabaya de bat kane Baroh ki nongdon Aadhar card ki don kam ban tip ki update ba Baroh ki haban le namar ki don bun kum kine ki nongdon Aadhar card ki balashna Ïaka Aadhar card spouse name manswa bat kimpat le wat tang kweru ka update hadu menta ki Aadhar card jong kitu ki Baroh ki badon Aadhar card kin sasya pendu no bat ha kum kene kat khep kila ban haban mat shibun ki jing e menta ka UIDAI kala pansange no ya galat ban penthamai yau number mobile ka bamut ba yau Aadhar number jong phi yan sa Khang no Lada kwa ban penkela Ïaka haban le sha Aadhar sewa kendra bat kalong kabala ban penkela yau mobile number hangte kham manswa pheju penthamai yau number mobile lengba ka online hanrei la penkela ya kendon hakaba menta phin hap la ban penthamai yau number jong phi tang lengba ka offline mode nengkong phi hap ban le sha ka website jong ka UIDAI bat book yak apartment haden ba phi la le sha ka website phi hap ban le sha my Aadhar area bat haka apartment option ka badon haka senduk phila ban rai katkum ka jaka bat ka stall ka ban de ka tanat jong phi tang nang ta Baroh na phi ki ba kwa ban update haka Aadhar card da ka ba le sha ka Aadhar ve sudha center jong phi pinsa la ban update ban pathma ya number mobile jong phi pin hab ban siu san phiu tangka haden phila ndep ya gine ki kam yan ai ya ka form hagne ka an number daw new number phila ban check ya ka update jong phi online ban check ya mobile number ula update ne em haban le sha ka official website jong ka UIDAI bat nyoin ha ka option check Aadhar status haden kata penrung yau number bala kamai bat ka status jong ka jing puthamai Aadhar jong phi kan pau ha ka screen hang ne Baroh kila ban check yau mobile number jong ki ulap update ne em lada phi ru phishna Aadhar card bat kala dap spouse name nadu balashna Ïaka Aadhar card jong phi kum tala pan mi Ïaka kendon ka behe da ka Sorkar na banta jong phi Baroh hakaba lai thu ya Baroh bahkan long ka badon kam ban pathma Ïaka Aadhar card jong phi lada kala long spouse name nadu balashna Ïaka Aadhar card jong phi te phin haban pathma yak dur jong phi bat Ïaka biometrics jong phi bat kumju Ïaka jingpet binia yaki khmat tangkum ta ka Aadhar card jong phi kan long ka bapiang lamkum ta Ïaka Aadhar card jong phi yen pelong bam tre kam bat hakum kene ka jinglong jingman lada phi pendon kam Ïaka Aadhar card jong phi na ka banta kano ka kam ha kano ka jaka aphin sa yo shibun ki jingman toy kham tam ha ki kam pisa tangka kum lada phi don ka account ha bank bat phile ban se pisa na ka bank te hakum kene ka jinglong ka account jong phi la ban yarap kum ta lada ka Aadhar jong phi kala dap spouse name te nangkong phin de ban update Ïaka Aadhar card jong phi